Kublai shibun ya pi perlok ke balano senyang ban page ya kaneka video jonga. Te menta tong ini page ke balaja ya une we driver atau na Mumbai. Une driver atau uba kerteng u achelal ya daf uba live sansnam kerta na Varanasi bat uba nya atau Mumbai. Udon hapdeng ke jingele yala ka hok mandu sideng jong benai kelalengkot. Hakaba we ubri passenger jong ula tuno ya ke mobile u yadaf ubde kena samla bat u bala pha lebu ya u yadaf sha bandra is hakane ka khan ritrik jong kelalengkot hakapor ka bala khamit ba bat ula yo ban sim ya ke mobile jong yadaf hakapor ba u yadaf udang jale ban pet ya ke metar ka auto jong u bat u ne kena ula pet no de bak nang ta klem siu shu wat ya ka shis pa san pau tengka kabai kaliru bat hadin ke nepan yadaf klem lei ai pulit namar tip shai ba unumyo shu hi ya la ka mobile ba la kre ben lei thit mobile dak ka wei pat da ka ba lei sei pisa na ATM andre pose abala poeng ta klem don pisa shu ha ka bank account jong u bat abo pei bhai ke jing tho na ka bang usyam ba live po minen adien bu la sha tu ka mobile la sha sailot ka pisa bat sabe ke jing show jong u play kumta ula klumar kli sikadai na ka daw ka jing jano ka pisa ba ula pelang habang kumta ula lej ujor han nirmal nagar police station bat marmar ki pulit kila file ha ka section lais pa khandai pu a na ka banta kani ka case tang kane he Kublai Shibun.